ka assembly sekretariat kalapa ki kopi jing ujor persya da ka kongres shashphongut ki amli ki bala lei ban piniso shaka all india trinamool congress batla aipor news ngi yaki ban jubab handai klem ka jing ujor persya apat ki arngot ki amli ki badai nari khasi jantia kuman syukudo ba ka kongres lengba ka amli dr amprin lingdo kala ujor so lampang ka ying do bar thwai ka jala ba medba lingdo ban pengat ki amli ka jongka ki bala phet shaka tmc haki kendon ka tenchedul kata ban maj yaki na ka jinglong khot haying dorbar na ki khat arngot ki amli ki bala phet shaka tmc arngot ki amli ki ba kanthop yuba charles pangro bat uba shetlang pali ki khlam sha kado kerteng ha ka jing ujor u commissioner and secretary ka assembly secretariat dr andrew simon ulong ba ka shong ha ka nong ujor la ka ujor persya tang yawei ne ya baro khat arngot handai kat kum ka jing ujor ka kerteng uba charles bat ba shetlang kimpau kerteng satya da ka ba kado ba kat kum ki kendon ka assembly secretariat kan pha jing tho ba ki copy sheki amli ki ba sha ujor u dr andrew simon ulong ba on aipor news ngi yaki banjubab nadu ka singi bla pha copy jing tho shaki ki petition i file ikong amperin ning dok ha all the borok shotli the file ikong amperin na in her capacity as an MLA jong Congress party ke the kamron kanu kabar ba fin file batang yoi na you have to file against all 12 na kalong ta ke ha the katiga prerogative jong i ke ha the Henry pobo one file pada te iwan lang ba di president jong ka Congress party ba Vincent Pala na the petition ni they ban file do MLA ke kat kum ka rule jong ka anti defection law ke ha they ban file do the MLA do member against any other member based on the petition kat kum ka procedure ki tam ngi ha forward ki petition sha kini ki respondents ke kini ki 10 MLAs ba they have to reply ke yakini ki charges pala aipo ka petition ke te after we hadin bangi layo yaki reply tingin sab examine ki reply to speaker accordingly on sa take a decision ke na on pay yakini ka charges pala file po ka petition and yakini ki reply bangi yo na kini ki respondents ke na kini ki MLA format na then after that the speaker will unshi me karai ke cái bảo số biết đấy tăng bậc kỳ hấp ai được cái chứng thọ ấy hả to be for record cái hả thì kan long hi kum ta na kat kum ka procedure cái mình chưa na bao nhiêu long đấy thì kin reply cái charges cái hả na ada cái chứng thọ dan accordingly sẽ examine pada dalam file di ba Charles Pingrup and ma shit lang pali cái hả kasong I mean kat decision yang cái hả thì ki ko file yan no kim ko file te ka long ka shom kat kum ka jingso tho yang ki ke kat kum ka rule te news ngi 7 days na do ka sngi bangi pha ha bagi receive ka petition na te ngin pha ka petition today na te after that kat kum ka rule te ni ipo news ngi ke begin reply ke